balai ulok uthok manla ka sngi ka lok la jong don ka we ka shnong ba shong wai ki arngut shilok ki ne ki arngut shilok ki de ki badang shudap ya tho kimpat don khun ka kerjang jong ki ne ki arngut shilok u shenrang u kerjang u manik bat ka lok jong u ka kerjang ka eli ha ka we ka sngi kat ba u manik u dang kre ban lek no sa jing trai kat ba ka lok jong u pat ka dang sat tiar shua ba u lok un lek no sa jakat trai ka eli kala ong manik bu pisa yang shi hajar tingka u manik u pe ka plai pisa jong u don tang arspa tingka u manik u la ong pimut ban le ayu ya ka pisa ka eli kala ong mentala saus ngi ngala ong ya pi sawan thiet marbam hayeng na marba om don shu Henry pi pat pi shu ai daw ya nga ba piklet man la ka sngi ka eli kala ong aya nga shi hajar tingka ngalit siulit tadahi na mar om don tiar bam shu hayeng u manik u la ong toto ngan sawan thiet no shi bet ka eli ka saitla yu lok pat kala ong ai ngalit thit hi manga omlong ban san nya ya pi u manik u la ong balai pim sngu thu se ha bangala ong bangan sawan thiet manga shi bet ka eli bat u manik klia bunnya tangna ka daw ba ulok jongka u khlem aya ka shi hajar tingka u manik u mi artat na yeng bat ula ong ngan let no sa jakat trai kaman toy bangan nya bunnya bat phi hang ne ka eli kala ong sawan ra khnang ki tiar jing don kam hayeng lada phimon ra nganum shet jashu u manik u let no sa jakat trai kat ba ke eli pat kelas dang mentrai no iki kaming kam sem kat ba ke eli kadang penlet jing mut bantrai iki kaming kam sem la don ba pres se kabel ka eli kala thlum artat bat klik pli ka jing khang utrai ba aying jong waya ka eli bat ulok jong ka uwan hayeng ka eli kala ong are iba kumno pi poi sane utraying ula ong ngamut banwan sim bayeng na marmentala lai benai ulok jong pi uklam siu bayeng ka eli kala ong kumno kumta ilok jonga i ong ba ila dep siu bayeng dang hakine kisngi bala dep utraying ula ong ulok jong pi uthok kong uklam pat siu ka bayeng u ong yanga manla ka sngi bangan sa ai la shai shila shai ladanga funro umju shim me ka fun dei kata ka daw nga sa wan chane utraying ula ong pek kong ngan ai porshi ta yew ba pidei banya siu no ya ka bayeng ka eli ka dap da ka jinglingo ya ka jingle ju umanik bat kala ong ha mensim bayeng umpat siu ladanga pan pisa mangaru uklem ai te shano ulit bu ya ka tulop mentala lai banai ka eli ka let syakam ratia kala fun ya ka kemila jong bat kala ong May ngan wan sa no hayeng bat pi ngam tre shu bat nya syong nya salang bat une ubriu ka kemi kala ong balai khun pi ong kumta pi maya nia ne kumno ka eli kala ong May ulok jonga ula thok bat ula penjak buram yanga bayeng u klem siu na lor kata ladanga pan pisa mangaru u klem ai ka eli ka lumi ki jan ki nep jongka kamut lek no sa ying jongka kemi la jong kat ba ka eli kadang syong kali balik sano sa ying kemi la jong ka eli klayo i ba ulok jongka u trimestery haka we ka ying building ba he ka eli kala ong u driver bun pen yang sipang ya ka kali ka eli ka syong perkhat bat kala ong kumnu u manik wan trimestery hang ne haba u tray office u manik u tray bella hakata ka ying building u ra mau et u kitsiap hang ta hajaka bella ringkat bat ka jaw sep ka eli kala ong u driver taxi ba un phaino e ka kali ba ka syong bat unlet bu biang ya ka haying ba ka sawai bat ulok endala dei ka porjan met u manik u wan phaino sa ying u manik u khlam syong kali u ya kijat marwai u manik ba ple kat ba udang ya lenti u perkhat khuslai marwai bat ula ong ladangan le sa yingan sa syatim ya ka eli kumnungan le na engan yo pisa hadu usia hajar tingka bantit bam hayeng umanik u kenau u parlok jong u bayah trailang haka ju ke office haki por beladep bat ula phone ya umanik u pan pisa keliang u parlok ar hajar tingka bat ula ongnya u ba un sapen paino enda ula yo u parlok u ai keliang umanik ar hajar tingka umanik u tang shuyo ya kapisan u parlok ulet paino sayeng enda umanik ula poi hayeng ule kumba uan tray office
Ka Eli kawanra dak siklat ka ai ulok ba undi. Umanik usai na bek pisa si hajar tingka u ai kalok bat ula ong yaka. Salek tidhi Eli ki jingdan kam haying na mar ngabun kam palat ha office. Ka Eli kala ong balai manik pi thai kat ne. Umanik ula ong ya kalok mentaka sngi bun kam palat ha office ngam yo shong thai tang khendiat ro. Ka Eli kala ong hoot ngaru ngayo I ba pila thai bah. Ka Eli kala ong balai manik pi thok ya nga haduk la no pin thok sa kum ne. Umanik ula ong pimu pan ong kumnu kumta. Ka Eli kala ong meneng ngayo I ya pi ba pitre bela misteri haying jong ki breu. Umanik usngap uklem jubab. Ka Eli kala ong ya piburi ayu ya nga to ya tu no ngam kwa ba pin thok ya nga. Umanik ula ong Eli pi kwa tip ka jing shisha to ngan ya tu no ya pi. Umanik ula ya tu ya ka lok jong ba mentala arbanai na klem yu shu ban tray office na marka company ba nga tray mga don kam nong tray sa tang kendiat ngut ngaru nga day uwe ubala sa be ha ka company. Umanik ula ya tu ya ka Eli bat ula ong ngala persyang banik wat kam ha ki weipat ki office Henry ngam yo. Ka Eli kala ong balai pi metu ya ngakat kane ka jingjia. Umanik ula ong ya ka Eli nganya tu kumno ya pi ngam kwa bangan yo I ya pi ba pin kuslai. Ka Eli kala ong ngadei kalok jong pi manik balai pi perkat ya nga kumta lada pi metu ya nga kumno ngan tip ba pi don hapreng ki jing kumno ngan yo banyarap lem ya pi. Ka Eli kala ong pej manik ngadei kalok jong pi lada pi sngew si ni sngew bahang ngan ya don rengkat bat pi bat ngam dei ka briu ka basniu ka ba I tang ya ka spa hadu bangan da ino no ya pi. Ka Eli ka aiman sim ya ulok bat kala ong ka don ka por hangi ki briu don ka por bangi du don ka por bangi yo. Ka Eli ka pej umanik katno ka isen ya bat kala ong manik nya don tang arngut silok balingin ya shong wai kat kane ka yeng bahe yangin ya shong wai no da ka yeng ka ba kamret bat ngan yarap lem mga ban krisyan ya pi namar ngaru ngladon jingnang jing start ngan wat de ikam barit baria kat bayo kenang bangan yo ban yarap lem ya pi. Umanik usngew kemen namar bakal lok jung ka aiman sim ka klem bitar ya Ka Eli bat umanik ki shong wai no da ka yeng ka ba kamret hadien arbanai ka Eli klayok kam ha ka wei ka company. Umanik ru layok kam biang. Ka Eli bat umanik da ka jingnya trelang jong ki bro arngut silok kilala ban siu ya ka ram ka ba kila pensya ha ki por beladep. Ka Eli bat umanik ki trei hok ya ka kam ba kila yo bat kila imsuk imsain da ka jingnya trelang. Lada episode tenat, sengob like, share bat subscribe ka channel bat share comment.